sngew bakhraw ïa U Blai uba ïoh ïa kane ka por bad ka mariang kaba ïohsuk ïohtynnat, kaba pyndap ïa kane ka madan bol jong ka Lapangap. Pat ai khublei leh ïa u chairman uba da ai sngewbha bad da khot sngewbha, da pdiang sngewbha ïa nga leh sha kane ka bynta kaba ïasam ïa i. Lane u pynsngewthuh jingmut, hynrei man ka tang ki jingpynsngew na liang shimet shimet, kaei ka bynta ka kyrchan ïa u, kaei ka bynta ka rai ïa u kyrchan ïa u kyrtong. Bad kamjooh leh khublei ïa u waheh shnong uba da shah sngewbha ïa u paidbah kat une u sut uba u wan u ha kane ka madan u ïoh sngew khamtam na ka sur na u kyrtong jong u, uba maya jong i. Bad kamjooh leh i Pa Daloi u emlang ha kane ka por bad ïa kine ki waheh nadien waroh kine, bad kamjooh leh kiba da dep klam na shadien jong nga bad ïa phi u paidbah kynthai shynrang kiba emlang waroh. Kane man ko kawi ka bynta kaba ïoh u poi arsien ha ka shnong dei ba ïa shem paidbah. Shisien poi ha ka kam balang bad kane man ko ka sien kaba ar poi ha ka kam saiñ hima sima. Te nga ïoh jan ong em tip miet phi nga wa da sngew wa da rap kulmar ka jat. Wa to nga man waheh o ha ka shnong Mawbha, wa em hapoh ka Mawjam Pyllun. Pynthikna sa te ka jat. Te ha ka jingman bru hi, ha ka dustur ka riti jong i man nga wa em ha ka por. Ïa ki wa man wa ong kam te wa to kine ki nongïaleh waroh duk ki wa ïa jan nong. Sa tang ka wi don hi ko rap jngai ka jat wa to ka kynthai. Lada pait phi wa ïa ki wa ong kam te wa to nga u pa u ïong sten wa nang ïa jan ha bor ïo. Bad ha kawi ka bynta na liang u prah u Makham Sarlanchi wa to Shikur wa to na u Makham. Bad ha kajuh ka por na liang u kandidet wa em katte to Chiti Chiwatre ki Bethai. Te em lei tylli ki bynta ko ïoh u pyrkhat. Te man ko ka sngewsuk ba ïa nga wa ïoh pyrkhat ha kane ka por. Wa da shim man leh ka rai ko kyrchan ïoh. Shibun ki bynta ko ïoh phi ïoh ïa nga ha ka rynsan ko nga ïeng ïa ni bynta ka NPP. Hynrei u khana ïa phi wa nga um to u bru ïong ka NPP. Nga u bru ïong ka border. U shong cha Mawjem shatai u wa ju shah leh beiñ ha man la ka por. Te pynpaw leh kane ka por ka jingsngewnguh ka khraw ïa ka party leh wa ei lad ka nga na ka por sha ka por wa u ïeng u ïasam ïa ei khamtam dei pynta u kyntu kynrong ïa ka jaitbynriew ha ki rynsan paidbah. Te ka don nang klam ki waheh nadien ine nga pyrkhat u samen samen nga ka ïa ka bynta ku khana ïa phi. Ka ïa ka bynta u pyntshet ha party ïong phi. Sngew ïa kane wa da em kine ki jingkular na prah. Te pyrkhat u tum nong no. Wa ei u Makham ma dongkur te man em ruh kynno. Ju maya ïa nga. Tang wa kane ka party te sngew nga ong ki ka prah na man da prah khai khai. Ju kyrkhu phi nong. Khai khynnah nong ki prah khai khai. Man ka la man ka kutu man ka lora. Man ka lora. Prah khai khai. Sngewthuh prah kha kha. Boi si pynhiar nadien. Wa to ju sngew i wa ki ktien ju heh heh social media. Te paidbah, hala da man u dongkur du jait ïong nga leh man. Ong wa ni te daw to ngi u kyrchan. Ka wa ran pyrkhat wa dang klam kine ki waheh khamtam na Maiteng ni te nem bakla re wa klam kine bynta Rio. Te ha ka history ko nga ïoh u pule Rio na em pyrtuit kynthai wa to ha por ka ma, ha ka mythologist ka jingngeit ïong rim ong ki ka lok ïong u Syiem Midas. Ute u Syiem u ïa ong u wa synshar bha ha ka thaiñ Pagaria. Tang u em kawi ka thong wa u mahajon. Man da poi da ka por da mih da ki blai ki wa kyrkhu ïa u ong ki ong. Syiem kat hi ba chynrang mi de. Wa hi la kyrkhu ïa me kam syiem ïa me synshar junom. Pan ki u ei me. Ong u blai ari blai kynrad la da man kai te u ïoh lad u de. Na hap ei phi nga sa. Ong ki pan ki kan ong. Pan u hi te u ong u ne kat u tbai u man ksiar ki ïoh tap ka pyrthai ka ri ka raij nga u ro du ksiar. Pynsngew ïa nga wa to kane ka pyrtuit em ka jak i jingduna. Wa to une u syiem da shim u ïa ka rai u pynman ksiar nu teman u u wa kwah spah. Ni te daw wa da tip ong kane ka NPP te nang ha sorkar leh une u Rio da ïoh shi UDP. Ïoh soh patlun kam ong te na ïoh hen sa ti. Ma chong u mane u ha ka party de le da dok tiket de. Boi em sa ke ka offer ne ka option ïoh. U ïoh u ïa kre lang ni kata jing lang sana. Te kop sar e wa kete ïa le la tang chu ïoh. Um to hi em da pyrkhat janai. Mynten ai u bru da psut ha ïung de le kwah u da chingkiar. Te nga pynsngew ïa phi ki paidbah wa kane ka bynta ka wa poi ïa nga u chim mano ka rai ni bynta u ni u kyrtong ïong ka party ïong i. U to hadien u da dep i rem ïa ka MLA ïoh ka wi ka jinghikai. Mar sien ïaleh u ma haba hun ka por ngan ka jingïaleh. Tang u man da rem i shiteng por pleh ka ding. Shiteng por pleh ka ding da ngat hite ka case. Da ngat hite ka jingbanbeiñ, da ngat hite ka jingtakhuh wa ki pulit Assam, ka jingtakhuh wa ki para doh para snam, ki ïong i wa kita ki para lok Karbi i tai, kam u man i chipi chi. Te hite por mih ki jingsngewsih ko khro bha wa to, bakla i jit ki nongïalam. Hynrei kini ki nongïalam ïong i, ïut phet. Wat ka pata ko da ei leh, kitu ki nong ei pata, u mut ki li kam, itu i thaw klumar to ïong i. Kate to jua jia ko ka jingbakla ka ïong i. Hite por, wa uni u rangbah da chim u ïa ka rai, ka wi pyrchan i, u pynïoh ïa ki sanad shnong. Ki u em sha border. Na lai snem mynshuwa. Hadien u da ïoh i sanad da lai luti da lai sengkeiñ i ngat ïa jan wa da ïoh phi ïoh. Khamtam ha ki rynsan media ki wa klam i ka block 1 block 2. Barabor to uni em. Ka ïa wa phi ka Lapangap chem kem ko put u sam tang ha Mawluber. Boi tang ka Mawluber la ngan ïa ki ko poi chino chino le. Kani to ka wi ka sur paidbah nga ong wa. Phi ki manbei ki manpa. Kam da ïoh ïoh sa shisien dong. Kam da ïoh ïoh ïa ka jingstad ïong phi ki manbei ko ïarap ïoh ïa ki manpa. Ha ka por ko wa phi mih phi ha ka madan ïaleh. Mih phi ha ka madan ïaleh. Wa ïoh ïoh wa ka ïarap phi ni bynta khyndaw pynshna ïa kitu ki jingïada ma. Ong u han pia, kani to ka bynta ong u nongstad, ong u ki scholar. Ka kynthai ka wa stad. Ka kynthai ka wa pynoi ïa khynboh kate to ka synshar ko. Ïa ka ri bad ïa ka. Wa ïa da synshar. Mo, the hands that rock the cradles rules the world. Pynïoh ka leh hini wa to, phi ki kynthai ki wa stad to tei ki ïung ka sem. Lymda phi ki kynthai, em lang phi katu ka por, lino ïoh kuli ki manpa ki ïong phi, kat u nang ïeng ki ha madan thma. Ïa ine ha katu ka bynta. Ïa ine ha katu ka bynta. Ïoh man phi ki chnong ko nang ko chitmat. Kani to ka nuksa ko nga kwah ïoh dei khmat. Wa to ka chnong Lapangap to man ko ka nuksa ïa i ki wa sah border. U kyntu kynrong ïa ki manbei ïong i leh. U em ka jingïakreh lang. Ha u pynkut ong kam ni ne. Kani ka bynta ka jingïakreh lang ka ïong phi. Ha ka jingïalam ïong waheh chnong wa stad ïong phi. Stad phi u jied mynta o wa stad. Stad phi u jied. Ba da ïalam ïong phi ha ka luti ka jingïatylli. Em kam ka jingïateh song ka ïong phi. Bad u pynsaphriang phi leh shaduh sha i ïoh u man ko ka juk ka dustur ka riti. Nga ïa jan um em u buh jingkylli phi ïa waheh chnong phi hini u ong ne. Ka sorkar Assam ka development leh bad ko i um em leh. I shi itai kam te ong ki. Ong nga phi sa ka NPP, ka sorkar NPP, ka phase 1 da dep ïa klam ne pait i nang shitom ïa ha border. Ong ïa ki paralok hi tei por, ka border um toh nang ne. Ha ka 1951 hi, wa da chim jubor ïa ka um toh dei pan. Hi tei por ka Meghalaya um em governor. Nang pait ïa ka da ka Assam. Da khlieh ïa ka wek ne. U te wa da u pa ïong i wa toh u pa na. Nang kwah pa na shong kata leh. Ka 1951 da set ki da pynïoh phi hali no. Da set ki tu moput. Hi tei por toh u pa na ïoh i. Kate man da ïoh du ïong i. Da lait ka jingthoh sha ka beimen. Sha Delhi. Ha 1957, 58, da survey biang ki ïa ka. Tang kate em kam ka jingmynjur nu ma heh ïong i u man Prime Minister ka India. Bad na ka bei sorkar India u man ka leh ka beimen. Ko to u bha ïa te ïong ri ïong ja. Ong ki waheh, pa ong kini ki nongïalam ïong i, jop tang MLA litu, MDC litu dohoi. To ra kam te. Kani em kam hi ko leh ïa ka one third majority, ïa ka two third majority, ha parliament hi tai, u rah ïa ka block 1. U rah ïa ka block 1 sha Meghalaya. Shu mut phi ka jingjop ïong Prah man ko ka jingmynsaw bha. Ïa ki wa toh, uni u MP u da poi hi tai, klam ba ïoh i bha ïong i. Tang ka majority ïong u toh. U da man u pyrshah ïa ka sorkar. Kata la nang em ko pyrkhat ong ki ha ka council leh ïoh buh da ki wi te wan. Shu mut dur. Lada uwi, ka wi ka bei ïoh pa ka wi u khon, la wi u kur, wi u khon, la wi ka kur, kitu ki program no man. Kate toh ka jingïoh pa na bei na sakhiat hok. Mynno mynno leh bym ju saman kate ka jingmaya. Da em bai ko kate ka jingswara khajak. Wa toh utu u khon ïa nga utu u khon ïa u bru. Poi ha ïong kam nong bru ka nong di khon ne. Hei ni ïong nga na ar ngut tang wa ki ïong ka bru ïong pusai. Kate toh ka bynta. Ka ong wa ei Lapangap u sdang kate ka border. Wa em ka jingïateh song. Wa wanrah ïa ka district council. Ha ka wa em lang wa ka sorkar. Ma ïai ba than Nongtongkhaiñ u MP ïoh u lai duh ïong ka NPP. Hei ta ïoh ïa kata ka two third majority ha wa ïa klam ïa ka border. Sngewthuh ïa ka phase one hi na lipo kita ka memorandum. Ha Shillong, ha Guwahati. Ymtoh. La Shillong la Guwahati ïa mih ki, ha Delhi ïa sign ki wa toh em kam ki ka majority. Ïa ki wa ong kam te wa toh ka NPP em ka jingïatoh lok ïa ka wa katai ka wa da em majority ha Delhi. Kata toh ka jingkyrmen ki ïong i. Pyrkhat da phi la ha ïung ha sem. Lada ïa klam phi u khon wa heh ïong to ka ïung ta ka i u. Ïa klam phi u pa na pyrshah u. Ïa klam phi wa ka bei ka ar ta tin ka phi ïoh wa. Itu wa da ïa klam phi man ki wum sei soh. Kam te wa kane ka jingpynbait put pynbait sam le man ko ka wym poi thong lada man i ki wa bakla ïa kata ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Ym mut sa ong na uni samen u le. Hynrei wa ka sorkar da lai shuwa ko. Phi ïoh wa uni toh sa kynrong, top top na kynrong. Man ko ka kam ko wa da lai shakhmat. Siwi le wa man u notification na ka Government of Meghalaya kam u regional member. Au em ha u ka bor u lai chawrot ki border. Chado che i lada poi. Ong ïa phi paralok, wa hadien kane ka election nang poi ka la er ko si. Da sdang kane na Mojem. Kat wa new candidate yong i nang ïeng u ha rynsan, u pynsñiaw ïa u paidbah da poi ki media ha khmat. Nei khajak ïoh ïoh ha group, da em man leh ka jingtohkit ïa kitu ki nongkyrshan ïa kiwi kiwi tuan ki party. Why are you within our jurisdiction? Ïa ki phi lai phi hapoh u sam ka jingpait jingsylli yong i. Lino ïa authority phi, ïa wa e order phi. Man kawi library phi haitai na ong ki phi. Phi ki Meghalaya i leh phi kini khyndaw Assam. Pynwiar ki ka kata ka secularism hi ka. Um em de ka Sixth Schedule hi ka. Haitai por, che ïa lai ut phi. U lai ut phi chu te u opposition. Um em sorkar, u chong na din chingkiar. Kata toh man ko kawi ka bynta. Da kam da ïoh phi ïoh ïa ki nongpyrshah, da ïoh phi ïoh. Pyrshah tang eh ki ste, haduh ha wa chong ki surok pyrshah ki. Tang wa phi nga wan ki wa ngat haduh ka ïa wa jia. Ki wa ha jaw ka snam, haitai ha spot ka ïa wa jia. Kani toh man ko ka khubor em kam u pyrkhat janai. Lada man i ka wa kam ka tu ka rwai, ka rwai ki. Kiwi, ki khroj tang ki. Na ka chi klat u poi ha ka chi klong man kata. Very light. Pyrkhat hajrong. Nang poi ka por ka wa. Na ka tu ka chi klong ar klong to nang pyndat ïa ka bei ki khon. Ha kata ka bynta nga ong nga wym pynrem mo ïa kita ki wa mat mo. Kani ka bynta ong ki ïa ka ka dawai phla pat. Um toh ka dawai pynsih. Tang lada diah palat phi ka phi ïa wa. Kta. Wanrah ka ïa ka jingmynsiem. Em kam ka japan jong i u normal ka u pyrkhat ha ini por. Ïa u jied ïa ki nongmihkhmat. Ïa u jied ïa ki nongïalam. Dei ki wa da man pa sakhiat. Kata toh ka bynta nga wanrah ha phi. Lapangap wa maya. Ei wa kani ka jingïashem ki yong i. Lada man ko ka sien kunang kong le. Wa ïoh ïoh ka sur na phi. Wa rah shaduh sha Mojem shatai. Sa ki kynthai nang duna. Ïa ki shynrang um em duna i hitai le. Wat wa kitu ki riew keiñ atiar da ong wa heh shnong ne, mait la phang na phi wa, im em teng. Tang wa, mana sa do para i ta sngoh i tu dung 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 poi sa tang. Kam te wa i da shim i ka rai nin, wa ki nongsakhi da em ki na liang yong, ki nongkyrshan yong candidate u toh ki Mojem toh da ïa mi tang ba. Bad na shuwa i te ka jinglai luti yong candidate la da ïoh u ïoh. Halor da em ki jingmana bad ki jingpynkhang, um ïoh u man dorbar le, da prong jubor ki paidbah. U candidate tip ha ite, da prong ki paidbah, ïa kita ka jingdawa, da pynman ïa ka dorbar. Nang tam spah ngut ki bru ki wa poi, halor da man ko, ka jingïaleh u chakai. Kani toh ka bynta wa i nei ta.